most probably be able to go back to their homes very soon. Menteri Rangba Kejela Konrad ke sangma ula khot yakren yaki nong yalam ka khasi Students Union KSU haka khat khandai tering naitu hadin ke jing shimrai jong ka seng ban nang penjur yaki jing khandra persya yaki nong tribal la bar jala ki bomdon yaki kot kisla ki babyang hapo rilum khasi jaintia. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka Kong RM Kurba lingba ka Shiti Shau General Secretary ka KSU u Samla Donald V Thaba kala ong panakaliang u CM ka jela ula penpau ba ukwa banya kendu ikinong yalam jong ka seng KSU ha ka singtho ding hapo ka office trekam jong u ha secretariat ha ka por khat arbaje mensingi. Laban kedo baka KSU nadu kini ki khendiat sengi baladam kala penlong ya ki jingkendra bat talasi persya iki dong tribal la barjela ki bomdan ki kot ki slaki babyang kata khamtam ya ka work permit bat labor license da ka ba penyeng ru hadu lai teli ki kherdop inner line permit ILP kata ha pahamau len riboy ha umstan east jaintia bat ha atia bariu ka seng kala kamru bahadu palat arajar san spa ngut kinong bela barjela ki bomsyam lala ban peni ki kot ki slaki babyang bat ki batre ha ki babun ki jaka hapo rilum khasi jaintia kila syak pen phaino sya ki jaka ki bakiwan hadin ki jingkendra ki balalong ha kini ki khar arsni ki baladam ha kasni balang balala u presiden ka KSU Samla Lambok Starwell Marngar ulapan bena baka seng kala shim ya karai ban nang penjur syu ki jingkendra Komisi benta ban penpau persya ke jing pulom jong ka sarkar jela ban pentreka miki kendon an ki baladan lepa kum ka Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA arajar khandriu nalor ka jing ban bor ya ka sarkar pedeng ba ka de ban pentrikam no mardor ya ka inner line permit ILP nang ban la ban khanglat ya ka jingwan rum kerthep jong ki bar jela syapo kani ka jela